Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man. Ki saw tylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, HNYF bad RBYF ki la byrngem ban leit plie hi ïa ka khyrdop talasi briew ha Umling ha ka 21 tarik mynta u bnai, lada ka sorkar ka dang pynslem biang. U President ka KSU, Bah Lambokstar Well Marngar, u la pynsngew ïa kane ha ka jingïalang ba long ha ka jaka ïeng kali ha Motphran mynta ka sngi. Ha kane ka jingïalang, u President ka KSU u la kyntu ïa ki dkhot bad ki paidbah ba kin long kiba la pynkhreh ban ïakhun na ka bynta ka ri, na ka jingma ki poi ei. Ki nongkren na kine ki saw seng kiba la dawa tyngeh ba ka sorkar pdeng ka dei ban ai noh ïa ka Inner Line Permit ne ILP ha ka jylla bad ban pyndam ïa ka Citizenship Amendment Act 2019. Ha kane ka jaka la thang ruh ïa ka tyngshop bula jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi bad jong u Myntri Kam Poh Ïing ka ri u Amit Shah. We condemn! We condemn! Te na ka por, ki saw seng, kata ka seng RBYF, KSU, FKJGP, bad Hynrei kata ka jubab haduh mynta kam pat don. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ki nongïalam jong ka central government ki pynlong khyllung khynnah ïa ki nongïalam jong ka jylla ka jong ngi kaba ngi paidbah ngi jied ïa ki. Na ka liang jong nga bad ka seng RBYF ngi nang ïakren ba imat ka la poi ka por ba ym dei shuh tang ki jingïalang kiba kumne. Por kaba ngin ïaleh kam dei shuh ka por ba ngin ïa bun ktien. Katno snem ngi la bun ktien kum ka jaitbynriew. Katno tylli ki meeting ngi la pynlong ki meeting. Katno ngut ki samla kiba la rung ha ki arlong. Katno ngut ki samla kiba shah bom shah tied. Nga ong ïa phi, haduh mynta ngi pyrta ïa kajuh ka jingpyrta. Hato kam dei ka por ba ngin ïaleh? Ka la dei ka por kaba ngin ïaleh. Kam dei shuh ka por ba ngin bun ktien. Ngam kwah ban kren shibun, ngam kwah ban batai aiñ, ngam kwah ban batai ki kanun. Nga don tang kawei namar balei ngam dei u briew ba tip aiñ, ngam dei u briew ba tip kanun, nga tip tang kawei ba kata ka long ba ka jaitbynriew ka dei ban im. Ka jaitbynriew ka dei ban im. Ngi dei ban long trai ïa ka jaitbynriew la jong. Ym don mano mano ban lah ban kam kynti ïa ka khyndew ka shap ka jong ngi. Kata keiñ kaba nga tip bad kata keiñ ka mynsiem ba nga ïeng ha kane ka por ban kren, ban wan ha kane ka jingïalang, ban lum ïa ki samla, ban ïakren bad ki para nongïalam, ban ong ba kan sa dier ka por, lada ngim leh mynta, lada ngim ïeng mynta, lano pat ngin ïeng kum ka jaitbynriew. Ki bun ki bor kiba pynphamula, kiba pynthame, ki bun ki bor kiba pynkulmar ïa u paidbah. Hynrei nga ong ïa phi, ïa ki seng bhalang, ïa ka KSU, ka FKJGP, HNYF, RBYF bad kiwei pat ki seng, ym don ba lah ban lehkai, ym don ba lah ban thied, ym don ba lah ban pyndonkam, ngin ïeng, dei tang ka jaitbynriew kaban pyndonkam ïa ngi, dei tang ka jaitbynriew Khasi kaban pyndonkam ïa ngi. Dei ne em? Ym don mano mano ba lah ban lehkai ïa ngi. Ym don ba lah pynbuh tarik ïa ngi ka meeting, ngin buh hi ma ngi ka ri ka jong ngi. Ym don ba lah pynjied jaka, ngin jied ma ngi ka ri ka jong ngi. Ngin ym shah ba kiwei kin ïalam ïa ngi. Ngim donkam ïa ka high command, ngi donkam ïa ka command ka jong u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Kata ka dei kaba donkam. Ngi wan ha kane ka por ban kren, ym ban pynshit, hynrei ban kren ïa ka jingshisha jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don ha ka ri ka la jong, ngi don hapdeng ka jingsyier. Ngi don hapdeng ka jingsyier. Mynkane ka don ka jingjia hapoh Ichamati, la shah kynnoh ïa ki seng bhalang, hana ba ki long communal, ki Khasi hapoh Shillong, nga ong leit kylli bha mano ba ïap. Shah pynïap u dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi em? Ngi shah kynnoh ma ngi ba ngi long communal. Sa katno ngut ki mynsiem ngin nang duh ha ka ri la jong? Sa katno ngut ki khun samla kin nang duh ha ka jingim ha ri la jong? Kata ka pynkyndit bynriew ïa ngi mynta. La ngim ïeng ban ïada mynta, ngin ïeng lano pat? Ngin ïeng lano pat? Kum ka jaitbynriew ngi donkam ban long ki samla kiba ïaleh. Nga ju ong kumne, lada ki samla kiba rung seng bhalang, kiba dang tieng ïa ka jingïakhih, kiba dang tieng pulit, kiba dang tieng ka jingpyntip ka sorkar, shong ha ïing nai mih. Ngi donkam ïa ki samla ki bym tieng ban mih shakhmat. Namar nga kwah ban ong ïa kane ka kyntien, ki pulit kim ju kem ïa ki seng bhalang, ki kem ïa ki nongtuh nongpynïap briew. Ngi dei kiei? Ngi dei ki seng bhalang kiba ïeng ïada ïa ka jaitbynriew. Lada phi thep, lada phi thep sha jel ngin leit beit ngim tieng. Ha u snem uba thymmai nga kwah ban ong kane ïa ka sorkar. Ka sorkar Meghalaya, phi la lehkai ïa ngi da ki phew tylli ki snem bad ki snem. Ha u snem uba thymmai, pynkhreh samla, ngin ïakhih da kaba tyngeh. Ngin ïakhih da kaba tyngeh. Ngin pyndap ïa ki jel jong ka nongbah Shillong, jong ka Ri Bhoi Jaiñtia, ngin rung ki seng bhalang na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Phi la lehkai ïa ngi ha u snem uba thymmai. Lada ngim lah ban urlong, lada ka ILP ngim ïoh, lada ka MRSSA kam treikam kumba ka dei ban treikam, phin mad ïa ka jingïatyngkhuh kaba tyngeh. Ngi tip phi don kata ka established force mo, kumba ong mano mano established force. Phi don bad phi ka bor jong ka aiñ. Hynrei ngi, ngi don ka mynsiem. Ngi don ka mynsiem. Lada ngi ïap ma ju ong, lada ngi rem ngi ïap, ngin rem ha ka jingïaleh. Ngim dei ka jaitbynriew khawpud kaba kren dien. Hato ngi dei ka jaitbynriew kren dien? Hato ngi khawpud? Ngim khawpud. Phi lah ban leh ïa ngi katba wan. Hynrei nga ong ïa phi, ka mynsiem ka jong ngi ban ïaleh ka don bad ngi. Phin ym lah ban knieh ïa kata. U samla Khasi uwei pa uwei uba la heh la san ha ka ri, u Hynñiewtrep ha ka ri Khasi ka jong ngi, u dei u riew ïaleh. Ngim dei ki riew tyngeh. Ngim dei ki riew tyngeh. Te kumba long mynne ngam kwah ban kren shibun, bad mynta ngin thang ïa kine ki tyngshop ïa ki bad mynta la kyrïah biang sha ka 21 tarik. Nga kwah ban ong kumne, ngin shim ïa ka rai hangne. Ba lada kam plie 21 tarik ngin leit plie hi noh ma ngi hangtei. Ngin shimti ma ngi. Ngin rung hangto pa office ngin shimti. Donkam siew tulop lait jinglut ka sorkar. Mo. Ngin shim ïa ka rai 21 tarik lada kam plie ngin hiar da ki dkhot jong ka seng bhalang ngin plie noh ba kan function noh naduh 21 tarik sien ka. Kam dei ban pynsngew ïa ki jingdonkam kiba kum ka jaitbynriew ïakynduh na ka sngi sha ka sngi. Hooid ngi sngewthuh tang mynne wei ha 19 tarik jong u bnai Nohprah jong mynta kum une u bnai. Sa tang sngi sa kynjoh shi snem ka jingdap ka jingpass jong ka sorkar jylla ïa kata ka resolution ban pyntreikam ïa, ban dawa pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ngi dang ïohi khyndiat taïew ha kaba u Myntri Rangbah bad Symbud Myntri Rangbah ki da wan phai na Delhi ki pyntip sha paidbah jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla baroh kawei. Ki ong ba u Modi bad u Amit Shah haduh mynta kim pat lah ban pule ïa kata ki ar sla, kata ka resolution ba la pass da ka sorkar jylla. Ngam tip shuh la kata ka resolution ka thoh da ktien Khasi, ka thoh ktien Garo, ne da ka thoh da ktien China ruh ngam lah ban tip. Imat ka dei ka jingñiewpoh bad ka jingñiewbeiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ïa ka Manipur tang khyndiat sngi mar syn pyntreikam ban ïaid shakhmat ban pyntreikam ïa kata ka CAA mar mar la ILP, katba ka jaitbynriew jong ngi kaba la dawa da ki snem ki snem ym shym la ithuh bad ym shym la pynurlong satia ïa jingangnud jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngan ong ïa phi ko ki para ri khamtam ki paradoh parasnam. Wat hadien ba ka sorkar jylla ka la pass ïa kata ka resolution ha 19 tarik mynshem snem jong u bnai Nohprah. Na ka liang jong ngi ki kynhun seng bhalang ngim shym la shong klik kti satia. Namar ngi tip shai ka resolution kam pat dei ka aiñ, ka dei tang ka jingdawa jong ka sorkar jylla jong 60 ngut ba la pynkohnguh da ka sur jong u paidbah ban pass kata ka resolution. Ngi la ïaid ka jingïalang na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Kiba bun ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ki la sdang ban shah pharep, ki la sdang ban shah kynnoh, ki don ruh ki la shah khot hajir sha ki police station bapher bapher. Hynrei ngan ong ïa phi, kam dei tang jingpyntyrha jong kata ka aiñ ha ka 28 tarik jong u bnai February jong u snem 2020. Ka jingjia ba khyllipmat kaba dum tam ïa ka jaitbynriew baroh kawei, nga sngewbha ong. Ki nongshun bad kita kharpoi ei hangtei hapoh Changmati ki la thad jubor ïa uwei u samla u nongïalam jong ka KSU. Nga sngewbha ong ko ki dkhot papura jong ki seng bhalang bapher bapher, lada ngi shim ba kane ka jingïaleh, kane ka jingpyrshang ban pyni bor jong ki mynder ri hapoh ka khyndew ka shyiap jong u Bri Hynñiewtrep kan dei kawei pat ka thma ba shyrkhei nangne shakhmat. Nga kren ïa kata ka jingmut ka long, katba nang mih ki sngi, ki la nang shlem ban tynjuh, ki la nang shlem ïa ka ban pyni bor ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Khamtam ïa ki sngi phi ïohi, haba nang klang kane ka ding, kane ka ding jong ka jingdawa ban treikam ïa ka ILP. La mih te ki dkhar nangtei napoh West Bengal bad kiwei ki jaka ban ong, ban pyrshang ban ïalam bakla, ban pynkylla pyrdet wat ïa ka histori jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei nga sngewbha ban ong, ki nongwei kynsah, ki nongwei kim dei ban mushlia ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki para ri, nga nang kwah ban shim ka por kane ka por ïa kaba nga kwah pynsngew hangne ka long, nangne shakhmat ngin sa bteng ka jingïaleh jong ngi da ka dei da kano ka lynti ruh. Ngi sngewthuh kane ka dei ka por ban mynta da ki phew bnai ka la ïaid kane jingpang khlam ha kaba kam dei ba ka sar tang poh jylla jong ngi, ha pyrthei baroh kawei. Hynrei ma kwah ban kren hangne ka long, une u virus ba mih nang ri poh China, u dei u bama bad u lah ban kut ha kano ba ka sngi. Hynrei u don sa uwei pat u virus ba mih nangtei nangpah Delhi, kata ka dei ka CAA. Pat dei halor kata ka nongrim ngi dawa ïa u dawai ban ïakhun pyrshah ïa uta u virus ne u khñiang jingpang ba ka sorkar India ka pyrshang ban hiar thma ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kata ka sorkar India ka dei ban treikam mardor ïa ka ILP. Na kawei ka jingïalang sha kawei pat ka jingïalang, lada nga ju kren barabor, lada ka sorkar India ka nang pynslem ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi, nga sngewbha ban ong ka dei ka kamram ym tang ïa u dkhot jong seng bhalang, hynrei ka dei ka kamram jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew ba nangne shakhmat ngi dei ban pyntreikam ïa ka jong ka ILP ban kyndang ïa ki missionary na ki bynta bapher bapher jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka shong ha jingkyrkhu jong phi uwei pa uwei ban pynsngewthuh ka jingkordor, ban sngewthuh ka jingdonkam ïa ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki jingtynjuh bapher bapher kin wan nangne shakhmat. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa phi, sa tang 14 sngi ngin sa kynjoh ïa u snem ba thymmai. Ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ngin ym lah ban ong kaba kumno. Hynrei ko ki samla, ko ki dkhot jong seng bhalang bapher bapher, ngi dei hap ban long ki la pynkhreh lada ngi ban ïaid na kano ka bynta ruh, lada ngi ban ïaid ka lynti kaba khoro khoram, ki jingtyrha kiba pher bapher. Hynrei tang kawei ngi dei ban sngewthuh, ka jingtyrha jong ka jaitbynriew ka la neh mynta da ki snem bad ki snem. Hashwa ba ngan shong, nga sngewbha ban ong tang kawei ko ki samla. Ha ki khyndiat sngi, khamtam ka jingmih jingkynthoh bapher bapher, ki jingmih kynthoh ïa ka BJP, kiwei pat ki seng bhalang, jingkynthoh shaphang ka KSU, ki la wan kita shithi byrngem hapoh office jong ka seng, ki la poi kita ki message na kata kynhun seng lehnoh, nangta ba kam ïalade ba kynhun seng lehnoh jong ka Bengali ban byrngem, ba dei ban shim ban pynïap noh ka jingim jong ki nongïalam seng bhalang. Ki la don sa kiwei pat ban ong ba dei ban kheiñ biang noh ïa KSU bad kiwei pat ki seng bhalang. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa phi ki dkhot jong ka KSU, ki dkhot jong ka FKJGP, RBYF, HNYF bad kiwei pat ki dkhot seng bhalang ba don hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Lada ban shakri ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka dei ka kam biang. Nga ngeit phin shim ïa ka rai mynta ka sngi ka long, ngin ïai bteng ban leh ki kam biang nangne shakhmat ban im bad ban leh ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ym don suloi, ym don kuli ba lah ban khlem ïa ka sur jong dkhot jong ka jaitbynriew. Nga sngewbha ban ong ki bun ki history ba la thoh da ka sia, ngim dei ban klet ïa ki history ba la thoh da ka snam ha madan ba ki khun samla jong jaitbynriew kan ïap bun sien. Nangne shakhmat kam pher bad kam lei lei. Ki ju kren barabor kumne kumtai, hynrei nga ju ong barabor ki samla ka long, ngin ïai long ki nongkieng atiar. Ym da ka suloi, da ka nongrim, da ka sur, bad khamtam da ka snam, namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga ngeit skhem, to ïai long kiba ïaishah. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti ba kumno nangne shakhmat, hynrei tang kawei ka jingkyrpad ba sngewrit ka long, ai ba kane ka mat, ba kane ka issue kan dei ka issue jong ka jaitbynriew. Ngim kwah ban kam trai ba kane issue ILP dei jong kano kano ka seng bhalang. Hynrei ngi shim ba kane ka issue dei jong issue jong ka jaitbynriew. Bad dei halor kata ka nongrim nga ju kren barabor ba kane ka movement kam dei ka movement jong ki seng bhalang. Ai ba kan dei ka movement jong ki dkhot jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ka sur na ki shnong ki thaw, na ki district bapher bapher ban pynurlong ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kan dei ha ki tyrpeng jong phi uwei pa uwei kum ki dkhot jong ka jaitbynriew baroh kawei. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh khamtam u dkhot jong ka jaitbynriew. Kane ka por ma ngi ma nga ma phi ban pynkup bor ïa kita ki 60 ngut, ngi don ïa ka hok ban leh la ka jong ka kamram. Lada kim leh, ba mih noh secretariat ai bad ba shong phi ban pyntreikam ïa ki aiñ.